Kumne ba ki party kiba thaw da ki symbol kiba ki sap na kine ki siej kiba rit ba rit, kynmaw bha ïa kata. La phi ong u symbol jong u synsar, ne phi ong u symbol jong ka prah. Nga kwah ban pynshai ïa kane mynta ba kan ngam ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Balei nga ong ïa kata? Ka daw ka long, uwei na ki nongshah jingit lang bad u Anna Hazare hapoh nongbah Delhi, uta u dei u Arvind Kejriwal, uba la kren hapoh ki khubor jong ki television, jong ki news channel jong ka ri India. U ong, nga wan ban shah jingit hangne na ka bynta ban sait ïa ka bamsap bampong. U ong ïa ki paidbah, ngan shah jingit na ka bynta ban sait ïa ka bamsap bampong hapoh ka state jong ka nongbah Delhi. Ki paidbah ki shaniah, ki ong, eish, kat une dei ym don shuh. U la ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei uta u nongïalam jong ka APP, AAP, VPP, AAP. Ka jingïahap, ap sa batai. Ka jingïahap. U nongïalam jong ka APP, AAP, u leh aïu, nga sngew VPP shi AAP bakla ne no to, wat sngewbha. U nongïalam jong ka AAP u don hangno mynta? Ha jel. Balei? Ba ym dei uba bamsap, hynrei ka sap bam u la bam palat. Mynta shong ha jel. Kijuh. U Bah Blem shu kren bha ïa u Arvind Kejriwal. Kynmaw bha ïa kata. U ong, peit ïa ka nuksa jong u Kejriwal. Peit ïa ka lynti jong u Kejriwal. U juh mynta nga kwah ban ong ha kane ka por tang khyndiat por. Bamsap te um bam, u ong, nga isih ïa ka bamsap. Hynrei ka sap bam pat ki jur bha. Ki dei ki nongsamkiad, hato ki khun kim bud ïa u kpa? Kynnoh sa ïa u pastor, ïa u Phadar Rangbah bapli ban ong u Phadar Dolap. Ka jingïalam aïu kum kane? Ym burom shuh. Hynrei nga peit ka comments kaba thoh, ki ong, ngim kwah ïa kita ki briew ban shu tap eh miaw. Ngim kwah ïa kita ki briew ba kin kyrshan ïa ka VPP kiba kren beiñ ïa ki nongïalam niam. Hynrei nga kwah ban ong ïa kata kren u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Hynrei nga kwah ban ong ïa ki lai ngut ki MLA jong VPP, weng noh shuwa ïa une, noh ïa une, nga dep kynnoh ïa ki kynnoh san ba ki ai kiad. Dei ban weng noh kine ki lai ngut ïa une shuwa, bret shuwa. Hok. Dei namar kata ha kane ka por, balei ka la pynlong ïa nga bad ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ba ngin trei shitom ban wan shakhmat. Ka nyngkong ka long ngi sngew sarong ba ngi ïoh ïa i Doctor Ampareen kum ka riew kynthei ka longkmie ba ka leit shathie. Ka dei ka sien kaba nyngkong naduh ba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid na ka sorkar Assam. Ha ka por jong ka sorkar Assam, katba ka dang synshar ïa ngi, ka la phah ïano, phi tip bha nga tharai. Bapli bam kwai ha dwar U Blei, i Kong Bonnilee Khongman. Ha ka por sorkar Assam ka phah ïa iwei i longkmie ban leit mihkhmat hapoh Parliament, hapoh nongbah Delhi. Mynta ngi la ïoh ïa ka nong ka jong ka jylla. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei, tip kur tip kha tip man. Lada ka im ka jait ka khong, ka im ka jaitbynriew. Dei ne ym dei ko ki paidbah? Haba ka im ka jait, ka jaitbynriew ka im. Haba ka ïap ka jait, ka jaitbynriew ruh ka ïap lang. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga wan ban pynsngew sha phi ba hangtai hangi, kum ban shu ong noh, u MLA bad u MDC ka jingleh neck to neck, kumba ong u phareng. Ym dei ba phi ïoh absolute majority nangtei, ka jingleh ka la itynnad, namar ngi la mih ma ngi shakhmat ban kyrshan na bynta i Dr. Ampareen. Leit noh u paidbah ban ai jingkynshew. Bad ynda la lang ka jingkynshew, thied da i Fortuner. Kaba eh, shitom ban ïakren. Dei namar kata ha kane ka por, mih sa ka jersey bamsap ha District Council tang khyndiat por. Dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga kynmaw ïa ka jingkren hapoh Umlyngka kaba ngin hap ban ïashai hangne. Ba ong ba ko ki paidbah, u MP um donkam ban pynlut por hapoh ka Parliament hapoh nongbah Delhi. U ong donkam ïa u MP ba un leit ban khynra ïa ki jaka treikam jong ka sorkar India kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, namar un leit khynra ban ai kam ai jam ïa ki khun samla, namar ba ka reservation na ka bynta ki jaitbynriew jong ngi, ki tribals, hangthie hapoh ka central government ka don kumba 44%. Bad nga kwah ban ïathuh ha kane ka por, ka dei 7.5, kam dei 44. Khlem tip katno percent, u kren ong 44%. Ka bha kam na ka bynta ki khynnah samla jong ngi, hynrei ka dei 7.5. Peit tang hangta la thok. Pynbeit ïa ki khun samla kiba pli kiba lui lui.